Iperkan mobil lai haja sanspa untamai driver unsiu kasanspa kapai parking atau kam kata sih. Nakaliang ka all kasi Meghalaya Tourist Taxi Association minta kasngi kala perlong da ka jingyalang banlum banlang ya baro inong nya kali tourist baro hakani kajaka po malki ban shim ya kawai karai ba kinya chakmat ya ka jingyaki nang ba kin pensno sya ka sarkar ya ki jing dawa jengki kublay pi parlok mangari lendamani ngapdang subhai fi hakani ka channel jengi bat haka one on one interview mentakasi ngadan bat i president haringkat i general secretary jong kanika association banyak kran halor ka kajing dawa bat ka kajing ai jing mut ki syaka sarkar ban pen urlong lani ban mueng ya kani kajing jong kinong nya kali tourist hakani ka jelah Wala kumasto wilwerte chief staff ulit Europe ulit Thailand chief nine late and like the city ni konpoya setria ya kani ko opening letter sapa ni hapan chief rider ringkat papi driver kani ban kong ga sudah opening letter show CM Jong ka Meghalaya kapian Slam lana kani kamai Slam lana kani kamai Slam lana kani kamai barikal yutu ini ke karai ke bapi la shim hakani ke jingyalang ke bapi la long mitangsi Karahi ke bangi shim namba ka ikem tu ringkat bat ki tribal bat ki nongkit kam per jong district per budan ke jela jungi la shim bai ba ka ban kong hi karahi ke di bai bangi shim ya ka opening letter show kontrak sangma ni chief minister jong ke jela jungi ba ar ke di Israeli ka balai gan dei lang ka to ka hunger strike lani ka jing sungi kamai kali da ka jingle jong phi kumni hatu kan numdon kanu ka jingkta chate sipo asam pat i ko mangala kren na por ka jingkta hi kandon sipor kandon baik sipor tangba lada ka sarkar hi ka kamon lani ka kwa ban khot no engi kan khot tingi don sibun kum pinong yalam hangni ki ideas ki bobon min ai lani kita ki rules ki bangin ya kendu ba sarkar ban chai saki ngi don sibun ndai ka jing baik pinju ong ka don ka jing te na kaleng sarkar ka don si don jing te kam landu ka ta ka jing kan kut tingi ngin ong pi kanum dan jing sitom lakari yang kika nong asam chati ki bakamai chati kanum dan ngin sadon hi ki jing sutu usi ku mangal ong tu usi ngala ban usi balaraka sarkar hi kala thau ai nan ni pelong ai ni kini ka jing dawa ka jungi nam ta ki tu respond temot kata kan long itak sipon ni an lai nai kan long itak sipor ka jing ka jing jinja nam tau pa ka bri nyo trap ni ki balik ka bai ka jong kali private simat chati ndai kan ong pi na kaleng ka jungi pat kalong baik bangin sawan sekami ke bangin sutu lang kan bat ki pai pa ni ki kumba ong no mangat sai lang ni kum kalat ki naman ta ki tu ki hotels ni ki homestay ni ki tourist spot ma pe badan ka jela jungi nga syukur part kindiat ba kinum dei ban syap tieng ya kani ka ba ngiai sakman bajing dawan ka sukar ba tourist spot ban khang ban sya syu de kli ban wastiat ban sutu ang ni ba ni duan ka sukar ba kadai ban ai bitang ban thau ai no nam ta tourist spot ban sya syu de kli ban bar ndai na kam ta joki ki nong song dukan ni nong di shau di megi ni di kam ta ter hakitu tourist spot ngin sadon nakaleng ka jungi kum kinong nya kali ngin sawan chakman ban yo ban yat kendu ya pi ka jing ka jing syam ka balarang ile kum ngin saidan ka jing kran nai ting nai smith nai don ka no pi katang tahi kalong nakaleng jungi lanu serai bin phai ka open letter show open letter kalong baik ni kum ga ngila open sai mne ka liang ka khamat ki pai ba ki tribal mo bawan ban ya pi sngai nya ka ni jing lang jungi ka jing kran ka jungi ka jing pen sai jungi nen la ban pha no la sai ni la sai ka la ban di ka sin thau ding dei pas thau ding sin kong ni la phai sin kong ni pha no rai tu ingi kendiat halor ka jing dawa jong phi bat ka jing halor kani ka jing yakhi jong phi ka bapi dawa na ka sarkar bat ka jing ai jing mut jong phi cha ka sarkar Pek mo kajing dawa jongi ng sarkar mo kabuning kong ang syupensyai kata kalong ba kibun ki babakla ba ki ong ba ngiong man khang hi kali asam mo ndrei kamdera bangi ong man khang ngi ong one tang ba one hadu kumaki designated spot kumapo ISBT na hapo ki jaka balabu sarkar kumapo PB hapo police bazari ki parking gidan tikila ban sange hang to bat nang to kin ferry no ki
kinra ki kali na po ML siya ki tourist spot na siya ki jaka body ban like kumbalik siya po Sikkim siya Arunachal siya Mizoram di kabaar kalong ba ni demand ba ka sarkar ba kadiban penhe no ka second phase part kalong ba ikini ki non tribals ma ki ba kamay lemba kanika kam tourist ka banyak kali tourist kalong ba kidiban register bat ka KHDC na ba ka JHDC na ba ka GHDC ma kini EDC ki bayah bat ki ba tang ba kidiban don pat ya ka work permit bat ya ka labor license ma kita artili kidiban don ikwa ya ka government ba kadiban ay subsidy yang ima naman ta ki driver ri aero ki bakwa ban operate hapo as fleet operators kila ba ki kwa ban penkewi aero ya ki number of kali baki dan kan nang tapat kabasan pat kalong ba haman ki airport haman ki railway station kam tama ki major cities kum ki Chennai Kolkata Delhi Hyderabad mah kuceradi ki bendon ni kini ki information centers ben display ki information jong kini ki tour operators ki fleet operators apo Meghalaya ka sarkar Meghalaya kadai banyak keren buat ka government of India ka airport authority of India ka ministry of aviation ang tapat ba ka ministry of railway ban penbu ban ai jakai kini kali Meghalaya kali ML hapo ke airport ban hapo railway station ki bolong designated lamar boleh ya ka bementa ki kali Meghalaya season bakila ada libu iki passenger hapo railway ne hapo airport ki hap mi no nang tu bagi syang makanan no syatu baka ka pejabat ka bolong ma susi ba teng ba kumangitip ba hapo Guwahati kelayak ke smart city di teng hakajing bakla ne hakajing ka kisha shondor haka kamera kisha fine pi hapsi ko fine tik lamar balik kimi kita kijing ba ikali jungi kimdan ka designated spot baniyang tikum tahi kerpat ba ya ka government of India ya ka government of Meghalaya the government jong Meghalaya ban kerpat ya ka airport authority ka railway ban kin ai ka designated spot tapi sim ya kani kajing yo lat jong kini ki bar jela banwan kamai pahu pahai shani pisim kadai ru kajing telak jong ki district council ki badan hanga kani jaka hoi kata ru kadai kawai kam ban keno than ru tangya ka sarkar government of Meghalaya ru kam ya hapra ari ka KHDC ru kadang ketilang ka KHDC lai kala ban pendan kam yakini ka act jong ka non tribe yaki tribals protection act ya ka trade protection act mah kila ban pendan kam ya tu henry kam pendan kam kisus ngap bet katakan ka EDC ru kila atolat pelat ndai ban ong tang ka HDC henry baru lightly ki EDC kila atolat pakai jeng tu jong pi syaki niki nong yalam jaka jong ki district council pa ne yaki nong yalam jong district council milajet ya pi ba fin pet ba fin defend mah ba ong da pareng ba fin defend ya ka right sungi te le kata le ka bodon kam le kata ka jingdon kam ban defend si syai ka right sungi